Kanlong ka khubor ka babahala da ka sorkar kan lak ban Pyniasoh ya ki Tylli ki Jaka bajur slap tam ha ka Pyrthei bat kita kilong ka sora bat ka mau senram. Wala kan pat don gajing pen kre handai ka don gajing akran ban Pyniasoh ya ka sora bat ka mau senram da ka surok kali. Menshwa ha usnam arja apply WMLA barim ka mau senram uba penshangan NCM ula ajing mut ya ka sorkar ban Pyniasoh ya ka sora bat ka mau senram da ka cable car kenang ban kentiu ya ka kam jengok kai. Hakan ka kenti WMLA bamenta uba olan sing sun ulaong baladala ban pendap yakni ke projek tan boarding ke nipko hakawa ke badai uput hapding ka sora bat ka mau senram kan pensuk shibun ban Pyniasoh yakni ki Tylli ki thain ba paunam katkum ke jingong WMLA ka mau senram ka thain sora kala poi surok ha mau phu bat ka mau senram kala poi surok hathit ding bat lingba kini enla ban Pyniasoh yakni ki Tylli ki thain ban kentiu ka yok ka kot ka khayi pateng bat ka kam jungok kai laya thu ba ka jing sa teng ka kam ban tan boarding ka nipko kadai namar bakadon ke jingthut ka jing shim Jaka namar badan ki trai Jaka ki bom tre ban aish ka nipko badan ki bamanjur bad menta ka jing akran kadang yat ka mosram hi murles kalong kum ka sora haga jing itnat jo kamariang ka jing long jong kini ki ka jing ay jo kamariang ka jing itnat bakar pang ya ka Jaka nadu ki Jaka jengok kai pinong nadu ki riat nadu ki jing ka natural beauty nadu ki lum ki wa ki don he keju ka jing itnat angim padon kata ka plan haji syang idon mo ka jing keren ba fi ladang ibla ban pendep ikan nepko maka nepko ketika ke Jaka ke ba ke Jaka ban senai ke hydel project ha mo ha tiding mo pu maka tu ka kawa hangtu ladang senai ke nepko ketika boundary bat ka sora teladang idep ya ke nepko hangtu tenama hadu mo pu gila poisro tengi hadu tiding gila poisro bat na tiding syaban hiar sti syawa ngin padon sro teladang nepko kan penteri ke tu project tu ngakermen balengba ka tu kelalong hi ka kawin na ki Jaka ki babiang mahaban konek ka sora bar kemosra dialog nomor ba yakalan acquisition idon ka tu kani ki try Jaka ki ba decline ki ba msim laman jur ban ai isya kanepko tu kidong don ha kani ki decision process ba ki traditional treating ka tu kani ki laman jur ban ai ki Jaka bar ka tu kani ki msim laman jur ban ai Jaka tu ka tu ka jinga kren kadang ya khamil tiba ya kanero khamil tiba ngila bani penbai bar ki try Jaka khanam ba kanepko kan pentrikan mo project Jaka